Khublei phi baroh shisien, balei mynta ngin sngap sa ïa kane kawei ka kam phylla ba la jia hapoh jong Germany. Ha kane ka kam bah Eucharist, uwei u nongrep ba riewblei shibun ha ka jingshitrhem palat u la shim ïa kawei ka host kaba la kyntang ïa kaba la wanrah sha ka kper jong u ha Vibrun. Ha kawei ka sngi ka host ka la hap ha ka khyndew da kaba bakla, hynrei ym don ba lah ban shim ïa ka. Baroh la pyrshang bad khatduh khatwai u bishop ka Reichenbach u la tuklar. U bishop u la lah ban shim ïa ka host tang hadien ba u la kular ha U Trai ba un sa tei ïa ka ïingmane ba don burom ïa ka sakramen bakhuid. Ka khubor shaphang kata ka kam bah ka la saphriang stet bad ka la khring ïa ki nongleit jingleit ha kylleng kata ka ri. Ale mynta ngin sngap noh ïa kane ka jingïathuhkhana. Ka jingpynbna ha Jerman ha ka snem 1120. U host ba la tuh ba la buh ha ka kper u la kiew sha suiñ hi da lade. Ka Petrun Germany ka don ha Bavaria hapoh ka jaka synshar jong ka Bayern. Ka jingjngai hapdeng ka Petrun bad ka Berlin ka la long kumba 426 kilometer. Kawei ka kam bah Eucharist kaba la jia ha kawei ka phyllaw rep ka la wanrah ïa ka jingtei ïa ka ïingmane jong u Nongpynim Bakhuid kaba mynta bad ka jingsneng ïa ka shnong Petrun ha ka snem 1125. Uwei u Katholik ba riewblei u la don kawei ka kper kaba rit kaba kyrteng ka Vibrun, kaba don ka pukri ba nai um ïa ki jingri. Namar ba u shong ha ka jaka kaba jngai shi kynta shiteng na ka ïingmane parish jong ka Tholing, um lah ban leit sha ka mass man ka sngi. Kaei kaei kaba u kwah ban eh ban leh man ka sngi, kum u nongïeit ïa ka sakramen bakhuid, u nongrep bunsien u kwah eh ban don ka Eucharist bakhuid ha ka kper jong u khnang ba un lah ban mane ïa U Trai bunsien ha ka por mynsngi. Nalor kata ka jingdon jong ka Eucharist hangta kan wanrah ïa ka jingaiei kiba bun halor ka ïing ka sem bad halor ka phyllaw ka lyngkha. Ka jingphylla da ka jingpynshlur da ka jingsngewrit ba bakla bad ka jingbymtip ïa ka jinghikai Katholik. Ha kawei ka sngi u nongrep u la tuh ïa kawei ka host kaba kyntang bad u la wanrah ïa ka sha ka ïing khlem da lap da uno uno ruh. Nangta u la shna ïa ka jingkhang ha ka kduh ka bynta kaba shalor jong u dieng ïaid kjat jong u bad u la buh ïa u nongwan jngohkai ha ka da kaba skhem. Hadien kata un thung ïa u dieng ha madan bad un mane ïa U Trai ha ka Eucharist bakhuid katba u lah. Khamtam haba ki jingri ki shongthait, kane ka jingleh riewblei ka la ïaid katto katne bnai khlem don mano mano ba tip. Ka la jia ha kawei ka sngi ba kawei ka kynhun ka la jah rngai palat. Baroh ki la pyrshang, baroh ki jingpyrshang jong u ban pynïasoh lang ïa ki jingri baroh, ban pynïasoh lang ha kawei ka jaka, ki la kut noh ha ka jingbymlah ka jong u. Ha ka jingbitar kaba jur u la bret ïa la u dieng duh ryngkat ka sakramen bakhuid. Sa ka kynhun masi kaba la phet krad, kumta u host ba kyntang la kdiah ha kaba kut jong u dieng bad u la hap ha madan. Da kaba sngewsih ïa kane ka jingjia, u nongrep u la dem khrup bad pyrshang ban sei biang ïa ka Eucharist bakhuid na ka khyndew. Hynrei um lah ban leh ei da ka bor briew. Hapoh khyndiat por ki nongrep trai shnong ki la leit mareh sha kata ka jaka. Ka jingithuh jong ka balang ïa ka jingpynroi ha ka kper Vibrun la wanrah shen sha ka jingtip jong u lyngdoh balang jong ka Tholing. Haba ka jingpyrshang jong u ban shim ïa ka host ba kyntang kam shym la urlong. Bishop Hartwig jong ka Diocese Regensburg ryngkat bad katto katne ki lyngdoh niam ki la poi hi da lade sha kata ka jaka. ban ïoh biang ïa ka Eukharist bakhuid. Ba wat ki jingpyrshang jong u ruh kim shym lah ban sei ïa ka Host na ka khyndew. U Bishop u la kular ba un tei ïa ka ïingmane ha kata ka jaka ba la pynkyntang ban pyndonburom ïa U Trai ha ka Eukharist. Ha kata ka khyllipmat hi, ha ka jinglyngngoh kaba sngewtynnat jong baroh kiba don hangta, ka Host bakhuid ka la kiew sha suiñ da lade bad ka la shong jem ha ka kti jong u Bishop. U la sngewtynnat haduh katta katta ïa kane ka jingjia, haduh ba u la kyntiew hi da lade ïa ka jingaiti bad ka jingburom ïa ka Eukharist bakhuid. Bad u la hukum ban tei ïa ka ïingmane khlem da pynslem ban buh ïa ka relics kumba u la kular. Ha ka snem 1125 hi la pyndep noh ïa ka jingtei ïa kane ka ïingmane khlem da pynslem ban buh ïa ka relics kumba u la kular. Ha ka snem 1125 hi la pyndep ïa ka jingtei ïa ka ïingmane bad la pynshong ïa ka Host kaba phylla hangta da ka jingleh burom kaba khraw. Haba kane ka ïingmane kaba la ïeit eh ka la shah bam duh ha ka ding ha ka snem 1330, la tei ïa ka ïingmane kaba thymmai ha ka jaka jong ka. Mynta kane ka balang kaba la ai kyrteng ka Balang U Nongpynim Bakhuid ka buh khop ïa kane ka Host kaba phylla kaba dang ïaid, ba dang ïai kyrkhu ïa ki hajar ngut ki nongleit jingleit ba tuid ha kata ka jaka man la ka snem. Khublei shibun, khublei phi baroh ba ïohsngew barabor ïa kane ka jingïathuhkhana. Nga ngeit ba ka jingngeit ka jong phi ruh ka la nang khraw shuh shuh ha kaba ka Eukharist, ba U Jisu u don shisha ha ka Eukharist bakhuid. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa phi uwei pa uwei. Amen.